Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ukertong Kaseng Congress naka Arpusau Paryong, Mount Hat Ration District Council Constituency. Uba Thailand Lengkoi, uba Deiru haka Jokapur, unang side an haka Shitarik Urumpang Arja Pusan. Ula Lejman Tab Kerteng Yaladi, Banyakun yak election MBC Shaka KGDC, Kabansalong haka Arpuitrik Rumpang Arja Pusan. Habakran Chikla Pathai Kubor, uba Thailand. Ula ong bakum unong side an, ula mi banyakun yakanika election MDC. Na kabanta banyada, ban penek pensa, bat ban penbha shushu, yaka kabaladan lupa district council. Bat ru ban wanra, yaki jingtho yaka riti sensyar, la kadai haki dorbar shnong, niki dorbar hima, kanang baki patba kim dup tip bat kin sngothu, halor ki an ki badai hapo kishnong kithaw. Kadai hi kamon mat kajing trang adu muslim macam pri upai ba ini kalau bangami sikmat bani kuning ni ka election MDC dia ba phai pat kumba piong ba kumunong sai an balai bangarong ni ka jeli dia kumunong sai an ka tingyan inti jonga ngai i ya kajing don kam jong ki jing don kam ni nong sai an hinong thau an pa sama kajing mi sikmat banyak kun nak election MDC kadai banyada ban penek persa ban penbha susu ya ka ka ba ladon po council dia kumunong sai an ngami sikmat namar ba ngadon katong ba kham hakmat kalong ba ban codify na ne manra kacung tho ya kiriti sensar la kadai ki dorbar hima ki dorbar snong khnang ba ki pai ba ki sutho ki chempang lor ki an ki badai po snong thau ka ba ar kadai ru ban pan thmai ya ki an ki bala don pa kum haki village court ne ki court paper khnang ba ki nong yalam snong le ki bap dei pe ki ma kin don ka ki ple ban pandap ki kam bai dei bat ki jing don kam ni pai ba ha ka por pa piang ha ka jing le hi lang dai ubat mai ne ubarem ni don bai ka thong ni don ka jing kermen ban yo ya ka jing job handrai ha ka ba khadu hi ka syong ha ka mon jong pai ba ka apil junga si pai ba lada nga job kum MDC po council kembang la kadau sineng ba ka jing mi junga sakmat kadai ban yada man penek pensa ban penek pensa ikirti dustur bat iki sensyar ki khadar trai muluk ki baron kam hakni ka ri ku ejungi namar dangila man penek pensa ya kerkom sensyar khadar kumba laseng lasdang daki long shua man shua kata ngila ru ban penek pensa kumbalong kumbangi ong man yada ya karib ke jatun namar lagi du no kirkom sensyar tenrai ini ki dustur ki tenrai sumtangi du ru ke jatun Kapor kaladai bapinjit yaki MDC jongpi Shaka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Ayu kinle lada ki job ka ka thong ka bakidon ki kiman ki bakongsan ki bakibu hakman kita ki de ki jingkeli ki bafidon kam man yo ya ka jubab haswa bapin lek ban tap ya ka vote jongpi haka arpwoi tarik urumpang arjar arpsan. Baik ya ka program markman bat ki kertong